Hadian ka jingyap ka palat lai spangut kibriu pa ka jingyaki ki bersemata di ki lakngot kibriu hopa Bangladesh ka Prime Minister jong Bangladesh ka Sheikh Hasina kala hershkino ba ka pekrat sendan nama nongba adaka ba la ino no ya ka ying ka jongka ka badan ha ka tei ka nongba ki khobar ba Bangladesh ki thu ba ka Sheikh Hasina kala ino jendat ya ka ying ka jongka rada kala kwa man a ka jingkran chwa ki pa ba ndai kamsna lap shu man a ka jingkran namar bagi pai ba kira thom bagi nyom ya ka ying jongka balate kum kata ka kana baban kasina kala phat rungkat bar ka para jongka tamam tip kala phat chai pat ni ka juga kala mat phatri ani ka jeng bitar jong ki pai ba kabalabi nadu baka sarkar kalamang prapho persen menyok kam kitu gibidan mentah ka jeng hi Liberation War of Bangladesh House nam siak nas pa nyo phuai